Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka New Trap Achik National Movement Central Body ha ka arp kandai teru jemang arajar arpo kala pen khaya ka employment cell nak bentaban buat den yaki kam ki balai thli ki office rekam repair jong sarkar jila bat kumjuru haki company nabar jila ki batrai kam po pur sam jong jila namar ka jing kendu mosiang jong ki samla ki balanang start bat ki bal shong menta klem kam klem jam u assistant secretary jong ka HANM uba Louis Dr. Ubalong ru chairman jong ka employment cell ha ka jing keran baga bati CTV kray thu ba ka central executive committee jong ka seng ka balai kendu lang ha ka ni gisngi kala shimru ekarai ban lej ra dor khas sya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance balai lam do konrat sangma kumu menteri rangba ban pensngau halor ka jing sange thet sensar bat slater pat daki mahajan na ki nongrem ka jing bom sya rem ki jai bendew karbi ki khasi penar ki basang basa khanduli bat ka jing ai kentur put nalor ka jing thambor jong sarkar Assam yaki paradok persnam ha kisnang khapot na ka yang jong sang kala sim ek sinjam ba kan penmi kala penmi ya ka employment cell jong ka HNM employment cell kata kalong bangin pet halor ka jing kerdu jam jong ki paradok persnam jongi khamtam ki samlawat kam kini kisngi te amde tang ki samlawat kam kinong belas ngi nadu ki nong trimestri hadu ki nong trai kontrak hadu ki jat kam bofer ki nong song yau song hat ka kamai ka khayi ka patang kala penlong ya ka HNM ban sim ka rai ban penmi ki employment cell ban yarap yaki da kilat kilenti ki ba ngila ya plan na kaliang jong seng ba ngila kumno ban kan tie wila ki jong perdo persnam te kani ka employment cell jong ka HNM ka thau kumno ba ngin wat benia balai karib ka jai benreu jongi kalong hadukat ni ka jingduna kam ka jingduna jam ka jingduna ka yo ka kot ka jingduna ka khayi ka patang wat habang ngilawat bai kidaw ngilap ba kini berokhat kilong namar ba msem ladan banu ban pet ba khmi wat na kaliang jong sarkar kam sem lalong concern ya ka jing kerdu kam jong samla po kari kasi tenak ta kadaw ka nek employment cell jong ka HNM ka thmu menta ban yang man rat nang khong ya kani ka jing kerdu kam kerdu jam ka jing kerdu bela ka jing kerdu sngi jong kinong trai bela po ka bri new trap ka jongi da ka ba ngin ya nang le sakmat ban lej saka government ban dawanak sarkar ban nadong sedong ka sarkar ka de peniat baik peniat renti no kata kalong ha ka points banengkong nginya keren ya ki casual labor hapo ki government office niu i ba kani ka state government ke jongi ya ki casual labor lani ki casual wages hapo ki casual employees hapo ki department yang sarkar Meghalaya la suthong kum tu klemdon kanu ka advertisement klemdon kanu ka jing pentip siki paitba bat khamtam kamdon kanu ka jing a jing mentoy ya ki brio ki barit ki baria khamtam ki badok ki samla ki balanang la start ki labon hapo ka brio new trap jongi niu i na kane ki jingja ya ka lockdown ba dagi phau hajar ki samla nari khasi ki let chabar jala jongari India bat kane ka pen isai ba kini ki samla ki balanang la start hapo ka brio new trap jongi ki hap lewat kam chabar kane kala pen simkhia kala pen sedot mensiam kala pen lung mensiam ke jing sengau jongi kum kinong ilam jong seng ba ngila sim kini ki sinjam ba kini ki samla jongi nang ne sakhmat kin hap banile kat bala ban yo kam hapo kari lejong ladam de kam sarkar hande kidon sibon ki kam ya kiba na kaliang jong seng kala wat bania kala lap ba amde tang kini kam casual hapo ki government office handrai wat ki company kini ki cement factory ka ka bangi i kalong ba ki babon kinong tray hakite ki company ki cement factory kidai ki pri kumarabar but klam da persya yaki ya kini ki cement factory lani kini ki institution ki bawan nabar ngim sem persya yaki ngi kersan ki jingwar jongki hapo ka bri new trap tangba ki de ban bat ya katu ka MOU lani ka memorandum of understanding ka bagila ya sign ber ka state government kata kalong bala kumno
na kasi 4%, 75% lalu 70% kakam kita ban aja kita try meluk. Dan rai kumbangi lalap lagi jogi kemat kaseng galala jurep segi benta bofer jogi ni factory kalap ba kita try meluk kidan tang kumba 100%. Kat ba 95% kita kibai pat kijak benrek ba try hapo kabrin new trap ke jongi hakini factory hakini cement factory haki company bofer. Te nyidap da kijak sengau kia ban pensengau sya kipai ba jong gari kasi kamtam siki samla kelam jam ban UEP ki parari ki pardo persnam jongi ba kidan na pedang kijing kijing lang na kadau jeng kerdu kam ka employment cell jong ka HNM kan yang menta ban yadai ki hok jong phi bat kumju ru ba ngin trai ban ya trai lang rengkat bat phi bangin la kat bala kumno ban kan tiu phi te na kaliang jong ka employment cell jong ka HNM kila pan khre menta balada kene ka lockdown kadang slamnya kan keluar ru nyimtep hanrai kene ka employment cell kan trai kam sa nadu menta singi sakaman bat kai ka bangi kwa ban karang ne ka long kerpang ru sapang kene ka jing yo ya lai luot jong kinon tribal ban khai lai luot hapo ka brin yo trap jongi ngala de pensau mene bangi ngim persya ya ki jingwan joki lada kiwan ban trai ban kata hapo ka brin yo trap kinwan da rukum ka badai kata ka long haba kiwan rengkat bekejing ya sok sarkar ban ajing mentoy ya ki khon ka brin yo trap kide ban bat kide ban honor ya kata ka agreement andai kumbangi i menta bon ki klam burom ya kata ka jingi menjur bak sarkar Meghalaya dan Meghalaya yang keseng kan buddian ya kini hikam ngelapan kre menta ban bo da ka memorandum sya chief minister jong jala Meghalaya Konrad Sangma ban ya keren halor kan ka khia kasan jong jai ban riu ka jongi ban ka ju ka por ngelapan kre aru menta ban lai kendo wat ya home minister ban ya keren ru halor kamat ka bede kejing jenjar ki pat ba jongi ya tan kapot ke bangi i kini kisingi lamba kila patai kubor ka jing sya khang lenti jong ki pat ba jongi ki basong kapot ban le rap le riang katuru kila kani no ya ka jakpo ka jongki ka peliang ja ka jongki menta sanukin phai ngidap da kejing sengu khia ban i ba hari le jong ngimlong trashu te kane ka employment cell jong ka HNM ka pensengau saki khon ka bri new trap baro sikatang yong ba kane ka de gari jongi kane ka de gari jongi hari la jong ila ban le kat bomon hanrai ka HNM ka pensengau spi ki pat ba balada kane ka de gari jongi ngihap ban dominate ya ka ekonomi ngihap ban bat ya ka khai ka patang ban hakata ka por la dang lala ban bat khai patang ngila dan hok manong kane kari jongi kumbalong menta kane kamdai su kari jongi kane kaladai kari kabala sansar da ki wei pat ki jai benreu ya kabaya ke ekonomi ki labat maki ngin pet nadu ki mar ki mata ki marbam mardi lawan ra be nabar la sansar ki bre ki manabar ngin persya ya kataru handrai habakiwan ki haban pen mentoy ya ke state ke jongi badi ki pat ba jong ki bre ni trap te hadu mentang in persngau na kaliang keseng baka sang hi ka yang ka nongrem bakane ka dei ka ri jongi until unless ngilala pan bad ki ekonomi hakti la jong ka employment cell jong ka chadam ka thmu menta ban trai ban bat ya ka khai ka patang ban penslur ya ki khon kari ya ki tu ki breu ki bala abyang la bet ki bala la ban compete bar ki wei pat ki chai ban reu ban ya khai ya patang ngin ailat iki ban agaliang ka sang ka don ya ki reus ki ru sampang ki ban ai training ru ikum kita ki breu ngan su anuksa kiba khayi khaw baros ka tau khaw ngitep ba ka jala ka ba penmi bon khaw tam ha pori India ka de Bihar batka West Bengal te yaune khaw la wara nang tei lengba jong kibre ka manabar te balai kibre jongi ki bala bet labyang ki labon ki haspa apo gari kasi balai kim yo lab ne yo le se ki ba pli kim tip kumno ban yat kaseng kadon yaki sri sampang ban hikai yaki ban training yaki kumno bakin la ban wanra wholesale ya utei khano po Bihar ngin pen link direct ya utei ya kite ke food products mo na po Bihar ya kini ke po flour mills na po Bihar ngin pen link direct ya kini ki brio langba ka jing ajing kai jing ki brio ki brio na po kaseng khanang ba kini ki spa jongi kila manlong na ke wholesaler ngin nom penlong yo su kembang i menta berus kata ka yo dilang yo khaw ki marbam ka de paltan bazar
lada ki parari jongi kilala ban thiet unu khau langba ka chi kai jongi na kaliang kasang kamut ngilala ban bu no da ka wei pat ka wholesale market haki we ki jaka ki ba khamlong apo ki indigenous market ki jongi te ka ne ka de ka sinjam ka ba kasang manta ka kwa ban ya chakmat na ka banta ban penki embiang ya ka economy ka ba haki por men shua ki reu thandai ki thu khana bangi bat hi narong sedang dai tat nda ki lawan kini ki hespa na ki wei pat ki jela ki wan ban dominate manta ngi long mara ka ri lejong long ba ki economy sisen mala sha kni ka economy manta ngi la long mara ha ri lejong te ka ai ka ba ka sang ka yan ka long ha ka nongrem ba ngi ngin khlie biang ya kani ki economy ka bala kalon ngin khlie biang manta ban ya rap ik perok persnam jongi ba kin wan ra ban khlie ban bat ya kini economy ha kti lejong ha ka ta ka por ngin sei ki jengkala ka ban sawan po ka bri neutrap Hakabere bat kini kijing syak nyon ben jong pardok persnam jing stan kapot kaseng kaseng ukia ban yui ba nakapor sakapor ki pardok persnam jungi hakitan border kamtam hakitu ki dispute area ki syak leben ki syak nyon ben kamtam hakabere kini kijala kapot jungi ka Assam kamsem la burom ya ka status go kabala ya keren hapedeng ki chief secretary jong kini ki state government Assam Meghalaya manla usnem ki don kata kajing yakran ka meeting apeng jongki ba ki dei ban penne ya kata ka status go hanrai kumangi i menta ka Assam ka bailit na ka por sa ka por ikni status go na kaliang ka sen kamla su mansya ka kantu ya ka government ya ka sarkar Meghalaya hapo kajing lam kontrak sangma ba ka dei ban solve make problems lada kamla ban solve ka dei ban kerensai Karang bana kaliang jong seng bat parba ka bri neutrap kin song tho hadu kat no ko ne ka sarkar ka don jikit khli ki khon kari te ha ka bede kan ni ngela pan khre ek memorandum cha home minister jong ka sarkar Meghalaya ba home minister un ha ban tuklar no halor ka tu jing shabe jong ki pulit na te na khandu na te na po khanduli ka jing bom sha rep jong ki pat khasi jong ye ki khar karbi te ngela par kharu na kaliang ka seng ba nginsa khot ya kini ki nongelam jong ka karbi lada kala ban long ya ka karbi student association lani ki wei pat ba kidai ban burom ya ki perok persnam jongi kidai ban burom ha kata ki jing ekran kin hab banwan lada ki kwa ya ki jing stu jingmot lada kim kwa jing stu jingmot kasang kalong bala pen kre namar ba ngim la asa asu ban i bana ka por sa ka por ki perok persnam jongi kila kelalong kilang kenya sakat nung teli ki mensiem kin dang duai la ka jong ka jing em na ka daw ka jing ka japot kam dei ban long ka jing sa adin ni perdok persnam jungi kembangi i ngiwan kini ki benai baladap ngiwan sepok kaput Assam baru khot ki surok ki lenti ki sengkian ke development hapo upot jong sarkar Meghalaya hapo upot Assam juga Meghalaya lawan develop dekat Assam syai ka state government gaja nadu ki surok ki linti ki sengkian ngila chapa umat ka surok kabaya na malos nai sesnong umat katuk surok barkhot kedai kabala trai dak sarkar Assam kadon ka stadium kabala pentrai dak sarkar Assam ha upot Assam juga Meghalaya balai ka sarkar Meghalaya ka sengap jar ka forest bid house jong ka sarkar Assam kadon ha upot Assam juga Meghalaya balai ka sarkar Meghalaya ka sengap jar syai ka forest department syai ka home department ta kini kidi ki ba ka sang ka sngau kya ta ka jing sngau kya jo ka sang kam kot tang mar sukran sikla pathai kubor hanrai lada ka sarkar kale manthi na kaliang ka sang ka hab baria de ki wei pat kelenti ka jing yoi kini gisngi ka jing sange jong ka sarkar jong kini ki marwari ban thiet ki marrap te ngila ya tai na kaliang ka sang ba ha kini ki jing ya tai kalami ka solution kata kalong ba ka H&M kan dawa na sarkar kamtam na agricultural minister ba udai ban penlong an mardor ya ka minimum support price kata kalong ba lada la urlong ka minimum support price kin nong rep jongi kin dap dak jing pho samrkhi kumangi i menta ki marap maryang jongi kilong kum ka to ka khandau ka basu sha yu a kajat kimar ki bawan na ki wei ki jala ki ladon da kador kadba kimar ki ba mi lalarep da ki pardok persnam jongi ki de kimar ki ba umdondor
ka sarkar hadu kini kisngi langba ka agri department kam siam lale ai banyarap ikinong rap ngi si langba kilar patai kubor ba u agri minister agriculture minister ulale hala jong ibor ni klemben yu handrai ulale hala jong ibor ibaret kata kalong banyarap ikinong rap hakum kan ka por jong lockdown ka crisis ka bakraw ikinong rap tan rai ulale la ka jong ka bor ban pet na ka banta ka jing e jong rap ni karpat yu home minister bat ngin selibu ru ikan memerdam hu ya ke bangila pankre ba ngin seli kendu yu ba lakum no ka sarkar Meghalaya hapo ka jingilam jong konrat sangma bat hapo ka jinglong agriculture minister jong ba ban tedor langdo kidai ban pelong ano ya ke minimum support price lada kala don ka minimum support price ki pa ba jongi kim don kam su banang khuslai ba kumno ngan le dia uni sok saw ukubi dang larep kamut ngelatip ak sarkar ketika senam kador kedekat ni nak ta kadaw ngila pan khre kador kal adon lupa ngem don kam khuslai kat no kador sayo ta kumbalong menta kinong rep bepli kidap da ka jing snausi bonsin ki yam ki cha umat namar ka jing bom don ya kador lada kira yo jhor na snong sayo na jakarep sayo hayo la sak nyon dor ka kam bofer teng ki kimi lenti bo un kio sau phau tengka lai phau tengka da poi hayo tang phau tengka kani ke bang ngimla kum kasang masu ngap jar bat ya ka memordom ngin salibo kini kisnging ngin ibo appointment suaya minister la kum kani ke por namar yo le sekim long redi te ngala pen kre na kalian kasang bang salibo ni memordom sa home minister ka bede ka border dispute sa agricultural minister ka bede bat ka agriculture nang ta hake bede ke employment cell ngin ke do direct yo deputy chief minister lani chief minister na ke banta ba kin hab ban solve ya kene ke problems jong ki pai ba ka bri new trap ke jange an su anuk sa ke ai ke belajar ngiu i ba kini kisngi ki pai ba jange ki babon ki aspa ki dam truck na do bala khang udawyang ki truck jong ki yang ta ki phau tali yang kim la ba pli ban de te menta tang kamai mio kat ba kini ki cement factory ki badan hajan de hill sepo bernihat sakalang ki jaga ke bri new trap ke jange ki penlut ki cement jongki na po cement factory de ki kali jongki non tribal boleh de ki kali non tribal boleh ki monra de ki kali lokal jongi ki lokal jongi meta ki satngan karba ki kali non tribal ki ba wan na ki be ki jela ki kamai te kani kade kasinjam ka ba kasang kalong konsan ki jing jang ki khon ka brin new trap la jang ni de ka do kasnam ju ki jai ban riu khasi ngin trai na ka banta ki par do persnam la jang ladalong ngimtip la kane kalantia jongi kan bon kan dan sibon kideng pengkyang hanrai kasang kala simikarai bangilia sakmat te kata kalong ba hage bede kini ki truk ru ngin salai benekaran ye ke government ba kan hab ban ai da ka jingtho sigi cement factory ba kide ban consider ya ki bre jongi khamtam kiti ki badan truk kin hab ban engage ki ban ai ki ban load ya kini ki local truck katu ka balet na kawai ka state na kaliang jong kaseng kam don jing kam interfere mo namar balada kawan na asam kalit silchar di kata kam de ka concern jongi ni concern ki perdo personam jongi ki badan kali ki badan truk kem siam yo ban kit ki menta arbana laibna na do wan ka lockdown kila sisong jeng tengi concern ni kani ngin sale kendo ya chief minister halor kani ba un handle kani nang ta ju ka por ngin sale chiki company ban pet ba kide ban panbiang ya ke perdo personam ki jongi ba nakaliang jong ke H&M employment cell ni community ba ka government of Meghalaya kandon ya ka target ba yamta arhajar arpo nang ni sikman hadu ka nutli ka employment kala ban create na menta ki kena samla jungi namar ba hadu menta ngi ba bun ba ki kena samla jungi ki le chabar ban wat ya kam ke jam kat nu ngut chu ki kena samla jungi ki la ot kila nam kat nu ke jinjar ban syong sya ka wei pat kari sya ka wei pat ke jela wat hadu bang i ba kadon ka racial abuse hagba persya ya ki nong not is jungi kata persya ru ya ki briu jungi nang ni napo jela Meghalaya te hagbi dei ba gani ka employment cell ngi kwa ya ka sarkar Meghalaya ba kan target hadu kan nutli ki employment kabakan la ban generate na benta ki kena samla jungi bakin yo kam yo jam ha kani ka jela jungi
ha uni usnam arhajar arpo bat arhajar arpway sakawai ru ikwa ban penpau sya ginu ki companies na ni ki factories ki bakwa ban set up ya ki plan jung ki hang ni ba ngi welcome ya ki bakin wan hang ni po state jung ban invest rengkat bat kata ke memorandum of understanding ke bayadon bat government of Meghalaya kenang bahkan create ya kene ke employment handai yakin ni badai ki existing companies but factories ni institution ki badon ha kene jela jongi ha jela Meghalaya ni kwa ban ong kene gawai basung bha nai penjot penpra ya ke memorandum of understanding ke ba pila ya te kular bat government of Meghalaya ban penyok jam ya ki try jela ki try muluk jongi ki badai ki indigenous tribal jong kene ke state jongi kenang baki nang ni sekmat kin yo ya kata kaja kin yo ya ke pleng ja jongki ke badap bakin yo ban pen biang ya ke yeng ke sem jongki lengba ke jingwan jongki ni ki factories ni ki companies hang ni hapok ke state jongi te sakawai ru ngakwa ban ong ba lengba kum bakren i chairman mena lengba ke ni ke employment cell ngilai i ba buntli kini ki factories haduk mentah wat go government ru ka klempen rekam ya ke ke ba kila ya bat ya kata ke jutang la ni kata ke memorandum of understanding te ngasukwa ban ong tang geni kum sekretari banang ni sekman ni nang ba ka employment cell jong ke H&M ngi kwa ban ong tang ke wei ba nang ni sekman ngi kwa ban petik ya ke memorandum of understanding kenang ba ki companies la ni ki factories ki bawan ban invest hagni ke jela jungi kiru kinjo trade dak besuk ban kiwei ki kena samla jungi ru bi try muluk kinjo ya ke kam ke jam ban bakin jo ban penbiang ya ke yeng ke sem juki